Ko hynmen ko para, ha ka jingpule mynta ka sngi ngi ïohsngew shaphang ar tylli ki jingjia ba phylla. Baroh ar tylli ki jingjia ba phylla ka la jia ha ki ïing ka sem jong ki briew. Bad baroh ar tylli kine ki jingjia ka la jia lyngba ka jingkyrkhu kaba kyrpang jong U Blei. Namar ngi ïohi ka don ka jingïasyriem ïa kine ki ïing ka sem. Ka ïing ka sem jong u Manoah bad ka ïing ka sem jong u Sakaria. Bad baroh ar ngut ki lok jong ki, baroh ar ngut ki kynthei ki la long kiba lyngkhi. Ki la duwai, ki la im hok, ki la im khuid kumba ngi ïohsngew na ka jingpule. Ki la im khlem tawbria ha khmat U Blei da kaba kohnguh ïa ka hukum jong u. Wat katta ruh ka jingkyrkhu kaba ki la thrang ka la sah jngai na ki. Ki la kwah ïa ki khun, hynrei U Blei u la pynslem ban ai ki khun ha kita ki ïing ka sem. Bad ha baroh ar tylli ki ïing ka sem jong ki, ki don ki jingsngewsih, ki don ki jinglehraiñ. Ngi ïohsngew na ka shyntur jong ka Elisabeth, mynta U Trai u la weng noh ïa ka jinglehraiñ na ka jingim jong nga. Bad baroh ki long kiba jan bad U Blei, kiba la shakri ïa U Blei. Ki la shakri ïa U Blei, ki la ïeit ïa U Blei, ki la kohnguh ïa ka hukum jong U Blei, bad ki la im khuid ha ka jingim jong ki. Teng teng ha ka jingim jong ngi, ngi sngew lyngngoh. Wat hadien ba ngi shakri bha ïa U Blei, wat hadien ba ngi kohnguh bha ïa U Blei, haba ngi pan ei ei ngim ju ïoh pdiang kloi. Bad ngi artatien, ngi duh jingkyrmen, ngi sngewsih, bad ngi kylli balei ko Blei me slem katne katne ban jubab ïa ngi. Ka jingpynslem jong U Blei ka long na ka bynta ban ai ïa kaba bha tam. Bad lada ngi peit ïa baroh kine ki ar ngut ki khun ba la kha ha kine ki ïing ka sem, ki long kiba khraw, ki long ba don bor. Ka jingpule kaba ngi ïohsngew na ka kitab Nongbishar ka kdew ha ngi shaphang u Samson, uba khlaiñ tam, uba don bor, ba dap da ka bor u Mynsiem Bakhuid. Bad U Trai U Blei u la ong ïa ka kmie jong u, haba u angel u la wan paw, u angel u la wanrah ïa ka khubor. Bad u ong ba kam dei ban die kano kano ka jingdie kaba kor, kam dei ban die wine, kam dei ban bam kano kano ka jingbam kaba kor, namar une u khun un sa kha u long Nazarene, ïa uba U Blei u la pynkyntang lypa naduh ka kpoh. Bad kata ka kynthei ka la kohnguh, ka la ngeit, ka la ithuh ha u lok jong ka ïa kane ka khubor. Mano ba wanrah ïa ka khubor? U dei u angel. U angel u la wanrah ïa ka khubor ha baroh ar tylli kine ki jingjia, ha baroh ar tylli ki ïing ka sem. Ngi donkam ban sngewthuh ïa ka jingtrei jong u angel ha ka jingim jong ngi. Ha ki ïing ka sem jong ngi, u angel u wanrah bun ki khubor. U angel u wanrah bun ki jingkyrkhu. Kaba bun sien ngim ju sngewthuh. Ngim ju ithuh ïa u angel lehse. Hangne, ha ka jingjia ba nyngkong, kam don jingeh ïa kata ka kynthei ban pdiang ïa ka khubor. Kam shym la artatien. Bad kumjuh ruh u lok jong ka um shym la artatien. Ki la sngewthuh ba dei u briew jong U Blei. Bad U Blei u la kyrkhu ïa ki. Haba ngi artatien ka don ka jingeh. Haba ngi artatien ïa u angel jong U Blei, haba ngi artatien ïa ka khubor babha jong U Blei, ka don ka jingeh. Lehse ngi hap ban sahteng shipor arpor ha ka jingsngewsih ne kano kano ka, ha kano kano ka jingduna, kumba jia ha ka ïing ka sem jong u Sakaria. U Sakaria u lyngdoh uba shakri ha ka temple u la artatien ïa u angel. Hynrei ka lok jong u Manoah ka la don jingartatien khyndiat ruh, ka la pdiang. U Sakaria um dei ban artatien namar u long lyngdoh. U dei ban sngewthuh ïa ka rukom trei jong U Blei katba u dang shakri, namar u ïeng na ka bynta ki briew. U ïalam ïa ki briew sha U Blei. Bad u la artatien, U Blei u la ong lyngba u angel, pynym kren tad haduh ban jia ïa kane. Bad um shym lait kren naduh kata ka por. Teng teng, namar ngim ngeit ïa kaba U Blei un treikam hapoh jong ngi, un lehse un pynsangeh ïa ka jingkyrkhu kaba ngi don lypa ha ka jingim jong ngi. Lehse un pynsangeh ïa ka bor, ïa ka sap ka phong hapoh jong ngi, namar ka jingartatien kumba u Sakaria u la ïoh mad. Naduh kata ka por um pat lah ban ïalap. Naduh kata ka por um shym lah ban kren briew. Um shym lah ban kren wat ïa ka tnga jong u ruh. Khyndai bnai u Sakaria u la sngap jar. Ym dei u kwah ban sngap jar, hynrei namar ba U Blei u pynlong ïa u ban sngap jar, khnang ba un dup puson hapoh jong u ïa ka jingmaïa jong u. Khnang ba un dup sngewthuh bad shemphang ïa ka bor U Blei ha ka jingim jong u. Man ka sngi ka la pynsngewsih ïa u. Katba u dang peit ïa ka Elisabeth, u dang sngewsih, balei ngam shym la ngeit ïa U Blei? Balei ngam shym la ngeit ïa u briew jong U Blei? Balei ngam shym la lah ban ngeit ïa u angel haba u la wan ban pynpaw ïa nga ïa kane ka khubor? Haduh ban da kha u khun u la sngewsih. U dang puson ïa ka jingmaïa jong U Blei. Lehse u dang pan map na U Blei na ka bynta ka jingartatien jong u, na ka bynta ka jingtlot jong u. Bad u la sngewsih. Hynrei ki ïing ki sem jong Manoah ki la kmen bad ki la kiar na ki jingsniew. Ki la sdang ban kham im khuid bad ki la pdiang ïa u briew, u khun jong U Blei ha ka jingim jong ki ruh lyngba u Samson. Ko hynmen ko para, baroh arngut ki khun ki long kiba la kyrkhu. Ha ka jingim jong ngi ruh ngi don bun kiei kiei baroh ba lah ban ring jingmut, ba la ïoh shim nuksa na kane ka jingjia. U Blei u wan trei ha ki ïing ki sem jong ngi. U Blei u sngap isynei ïa ki ïing ki sem jong ngi. U Blei u sngap isynei ïa ka jingduwai jong ki dkhot jong ki ïing ki sem. U Blei u dang ïohi ïa ki ïing ki sem jong ngi. U Blei u dang ïohi ïa ngi iwei pa iwei. Bad U Blei u don ka por ban kyrkhu ïa ngi. Ïa ki por bym shym la ïoh mad ïa ka jingkyrkhu jong U Blei, kam dei ka dak ka shin ba U Blei u la isih ïa ngi. Hynrei U Blei u pynkhreh ïa kaba bha tam na ka bynta jong ngi. Tang kawei ngi donkam, ngi dei ban ïai ap, ngi dei ban ïai ngeit, ngi dei ban ïai kohnguh, ngi dei ban ïai shakri, ngi dei ban ïai im ha ka jingkhuid, khnang ba haba biang ka por un sei ïa kaba bha tam na ka bynta jong ngi. To ngin duwai katba ngi la jan ïa ka sngi kha jong U Khrist, ba U Jisu un sei ïa kaba bha tam na ka bynta jong ngi ruh, lyngba ka jingïaineh jong ngi, lyngba ka jingduwai jong ngi, lyngba ka jingtrei shitom jong ngi, lyngba ka jingïeit jong ngi, lyngba ka jingkhuid jong ngi. Kin nang duwai na ka bynta kane ban jia ha ka jingim jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi, ha ka met ka phad jong ngi, ha ki kam ki jam jong ngi baroh. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ngi. Katba ngi wan aiti ha me ïa ki ïing ki sem jong ngi, ryngkat bad baroh ki dkhot. Me tip ïa ki jingtlot jong ngi, me tip ïa ki jingduna jong ngi, bad ïarap ïa ngi ban duwai khlem sangeh, khlem artatien, haduh ban da urlong ïa kaba ngi buh ha khmat jong me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.